Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki noilam jong Meghalaya People's Social Organisation bat ka Nyautrap National Achek Movement. Ki la penpawe ka jing skau diau. Halor ka jing kan tho runar. Jong ki katu ka ningot ki riurang ba kamtam urang ba snong ka bat urang ba snong ka nongs der halor ka jing syak takti jong director ka Christ International School hadu ba undaman saujur. Ki noilam jong ini ki artli ki sang bahalang ki ba kentop yo presiden u Marshall Nonglaj bat uba pateng mersing presiden jong ka HANM Ribohai District kila pendam juri kini kijing syak kan tho da ka ba ong ba kini kijing keno kadai ka ba kim shim latip ya kijing shisha ba da ka juga por kila pensyairu bagi dekat ka seng kila shu ajing sneng ya director jong ka Christ International School u Dr. C. Varjisi da ka ba shu tham bat kam shim la don kanu jing syak takti hadu bo undaman saujur kumbala keno hadien ba ka wei kanu hikais officiate jong ni school kala keno ba Dr. Varjisi u don kti ban keran kinslenya ka hakabide ba kini jing ja hakakat pratrik no pra arajar arfwe ki noilam jing ni ki artli seng bhalang kila mudoi da ka ejahar shaki pulet persya ya u Dr. C. Varjisi nilai ka news menen kelami ko ang ba kadang kajing keno ingi na kaliang jong ku principal jong Christ School nang ta kirang urang ba snong jong nong sbiar ba urang ba snong jong ka dia ba keno ingi bangi de kita kirunal kiba wan ban asal ne ban le jubuar ya kata ka school jong handai na kaliang jong kaseng ngipen pau da ka ba syai ba ka ba clear ba kum gi iki ba ha itu gijing le ki jong kum tau upai singi tau jat bendrio ba umbam dei na kani jala jungi buan le iki kan thai kasi gumte te na kaliang jungi ni susi bang ni perdam jor hero ya ki kirang ba snong na marba dei na kada jong ti baki beki kersan ya kita ki bar jalan ki kersan ya taki poi singi khnang bakin man le ki nugi kam kiba persya ya kata ka jinglong tendai kata ka jinglong kordor jong ki thai kasi ki jongi tia ka bangiwan mentang ilawan hang ni po police station ngiwan hang ni bangin pensai ba katkum ka wei ka ba ka news mene ulang ba ulaman saujur ula pai ha ICU ai tia handai katkum ka bangiwan manwa nang ni apartment ta kasing ila ba it just kalong kata ka minor ka basuman sa mulumala namar nakaliang jong sa nga pangilay ya tuwas ni sa kubay bu uday dakar ubar jalay ay bu uliap untay kalong ka ikay ka ba snguli aray ba ka ikay ka ba invitar siya yung ikong kita ki nong pek di nong jungo ya kata kay apalang ka imlang kasalang tiya hoy kaladan kata ka jing ya ajing sneng ka ba masithap athap nay kamdan hi kata hadu bangin de yaswa hadu bunda ong bunda pay hadu ki hospital bunda tiya ki ICU ikay tiya nakaliang ka sengi pensay bat kaway ka ba susi kalong ba yang ila kino bagi de kita ki runar tiada ada mengingi di kita kirunar kiba kita kirunar pat kibali abha ya ka imlang salang kibali abha ya ka berita ka bendrio ka ikai tiada kadang kum kata ka ikai ka ban keno persa ingi tia ngim kuslai bat ngim randian hiro nang ni sakman lada kade yang iba pinha ban kem lada ngide ban chong diel ngin le ikai tang bangi chong diel ningi sa kem ngim de ki ibang ile na mata ka basiu ngile ikai ka babha bat ka ikai ka ban kentio bat ka ban penem su ya kajat bendrio ka jongi tia kawai ka message ka basay ba ka clear ro kalong ni ba nga kentu ya ki kentai kasi jungi babaro kitu ki bangat kum hakani ka apat bakim dei bandri lambar katu kalong kum kajing ai man siam ba kajing penslor ya kitu ki bar jela nei ki ikai bakin inang yo ban le ki buit po ki buit thap jungki ya ka banang pensio ban ya kan ki imlang ka salang ka jungi te nakaliang ka jonga nga ai kublay ro itikong bilami skmat kendang ba kani kalong kum kata kajing sneng kajing hikai ba kata ka ban ai man siam ya ki wei pat ki kentai kasi ba kinang mi skmat kala kaseng ki kendit bak ni long kum bangiyo syok kadin kata ngilawan marmar sanay sopo umbiang police station bat ngilawan kelina Wasi, badai chat ang police station. Hadin magilawan keli hang ne nakalang jung luang ba kamdon ka bakum kata. Andai ka sudon ka jiman saw ka ba. Ka sudon ka jiman saw ka ba malum malah ka bamut hak do singi oi. Nimla banlen nakalang ka seng. Ngila ai si tap artap apa deng ka jingdom. Yau tu principal jong ka ka Christ School. Andai ka ba ngi susi pat kalong ba menin balai kitu kirong ba snong jong ka snong ba rong ba snong jong ka nong seder. Ki keno yang i bangi dei kita ki runar ki basok badat yau tu
ukhar poi ukhar poi jaj kikeno bangi dei kita girunar ngiso hadu bakin damen saujur dena kalian gajongi iso ban pensai hang ne ba kamdon ka bakum kata ngat harai upai ba utip khamba ya ki ei baro kadai bakidon kum kini gilangyong aga jaj benriu gajongi kip ai mensim ya kita khar tang na kadau ba kiyo melu no pe do khar kia darap jot bat ki keno ingi kiseng balang bangisyo hadu ba mun saujur nginut ban ong ya kata bah tu gasi nagalang gi media ru kidon nagalang ki polis ru kidon bat ngi nagalang ga human rights ru kidon bat ngi kam sem don ka bakum kata ngi kwa bat pensai ba sobha ngim kwa ba de surut prakasi hanrai sobha wat nom penbut nam yangi kiseng balang habangi trei namanta ka jingba namanta ka imlang ka salang wat nom penjak burom wat nom khenyangi bangi de girunar ladangi de girunar nginom salia habangile ya kakam ka babha ngamar ladangi kiseng balang ngimdon bat ngimle ekum katu ngatharai kastit ka jongi kalapoi sa dei na kadau bangi kiseng balang idon kisa duna gini ki kam thombor ki kamle bor ki khulung khna bat iki parado parasnam ki jongi detang gini ki jing pensai ba tang gini ki jing pensai na kalang ka jongi ba kamdon ka bakum kata